Kisan tli ki kunhun sang bhalang ki bakanthop ya ka HYC, HANM, EJNC, JSM, bat ka CORP, hakasi palay jong tayaw, kila let ya kendu yu sembut menteri rang bak ka jela, ubak pres tun tensong, bat kila dawa na ka sarkar jela, baka day ben shimkia, halor ki kendai tli ki mat jing dawa. Ki bakanthop ya ka jing dawa penteri kami ka ILP, ban penrong ya kaktin khasi haka 8 schedule jong kariti sensyar kari ban penkendria ya kibasa athemetor bat kibe kimat kini kinong elam sang balang kila dawan ubak pres tun tunsong ba ka sarkar kadai ban penulong no ikimat jing dawa kabadai sibenta jong ka safe new threat mission kabala sedang da kini sang balang habai kren bikinang pathai kubor u president ke HYC uba Robert June Kharjarin ulong ba ka sarkar jela bat ki MLA ke jela ki de ben lek pen bor ka sarkar pedeng ha ka bai de bat ki issue ki ba kongsan jong ka jela kum ka jing pentre kam ya ka ILP bat ban penrong ya ka tien khasi ha ka khernet ka ba phra jong ka riti senchar jong ka India ulay thu ba u sembut menteri rang ba ula penpau haki ba hadu menta ka sarkar India hapok ka jengelam jong ka BJP kampat a ya kanu jubab ka basai lakan pediang ni kentat hendrai ka sarkar jela ka labut din na ka por sa kapor ya kini kimat jing dawa ulay thu ba ubak prestun la pentip ba u menteri kampo yeng kari u Amit Shah unsawan sa ka jela Meghalaya bat onda uwan ka sarkar MDA kan dawa ya ka ILP bat ban penrong ya ka tien khasi haka 8 schedule jong kariti sensyar kari India bat un aila ru ikisang balang bakin ya kendu yo Amit Shah ban pen sngawi kimat jing dawa ki jongki kisang balang kila dawaru na ka sarkar jela baka dei ban pen kendria no ikibri ki besang basa hatem metor bat kadai ban pen biang jakasa thek tang ikinong tre sarkar bat om dei ban a jakasa ni quarter yakitu ki basa bian henrei dei ban subek bet yaki nalor kani kila dawaru na ka sarkar jela baka dei ban sei madan no yaki kaipot jing toket haka bai dei baki kam bam sap haka MECL ka bakan thop yaki jing pentre kam yaka sobhagya scheme bat ki smart meter khnang ba ki pai nong song snong jong ka jela kintip yaka jing shisha baro ki nong elam seng bhalang kle kran ru halor kamat ka bai dei baka jing penbet yu put usam haka wat ka baar baka jela Assam kajing syak siat yap unong yalam barim ke jen LC uba cherish the field thank you bat kiwe kimat Tina kalian ga jongi ki santali ki seng nila dawashai ba hakabadi bat kini ki issue ki bayat tengku bat ka sarkar India kabangi kwa banoi ya ka government ga jongi omde tangi ki MLA ki badan hapo government ringi kwa banoi ya bando ki nru phangut ki MLA ya ka aggressive attitude ga jongki ni kwa banoi ba ka ki MLA ki jongi irrespective na baro ki parti ki don haka parti you ki parti you ru ngem ken kumba ki la pas ya kini ki resolution da ka jing sutu jumot ni kwa banoi bakan don ke aggressive approach jongki MLA ki jongi khanang bangila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya ka jing menjur haka beri bat ki ini ka LP tina kalian jung u deputy CM ula kerensa yang iba kandon kita ka jing wan jong Amit Shah ka jela ka jongi lanong yang patip andrina kalian jung u ula kerensa iba lada utau Amit Shah wan piang sa sisin sya ne ka jela na kalian ka jongki ka kum ke MDA ki ong ba kinlet full delegation ban dawa ya kini ki art ka ILP bat ka ketin kasi bat ulong ru ba lada dei bo uwan kin ailat ru ya ki seng balang sai sin ban kendu biang batu Amit Shah ha ka budi bat kini ki art di ki issue ka ILP bat ka ketin kasi ti nakliang jongi pat ngila krensai ba kat bom pat yo namar kam samdei ka issue ki bangi dang syukran tang mentah kam samdei ka issue ki bakadang sa dang mentah mereka ni di isu kebal arim tinggal ada peran saya ki ba kajing dawa LP kala dei haswa ba ka MDA kan wan but what da ka MLA ka kala kun no ru ngihaban peteng be ya jing ki bat mentah ru ngihaban peteng be ban pressure ban penlong ya ki agitation persya ya ka sarkar India bat ban penbor ya ka sarkar Meghalaya ban wanra ya ta ka jing ya ki ka ba kham khor mong la mong aggressive approach khanang ba lesing gila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya kini ki jing dawa jing anu jongi ya ka LP bat ya ka ketin khasi ha karnet ka pra ti ka bari bat ki state issue ngan sedang na ka border ni
nakaliang jungi nga kran sai ba hatula katkum kan notification ka bami POE ba kajing temu ban penbet ya ka border ka dihapo sa sanksi nadu katugan notification ka bami la dom bakalangan nadu September tenre hadu menta watang ka way ka meeting jongki regional committee apa deng ka mekhlia ba sam kompadon nila kali da ka basai la phila no penla ban pendet ya phase 2 ha chua jong collection na kaliang jong uang ba kin persyang rei kala adu kata kabomut mengi hadin san husne bro gina parla finally ban penbet ya border kani kadi jing sungsi na oblay ko pitip ka jing penbet border kadi ha pedeng artli state but watla kampadai ka verification ka bala tikna re hadu mentang yo jingtip bang sarkar asam watang ban notify ya ka regional committee jongki kim padem tiga don ka delay na ka sarkar asam namar ba ka don ka delay na ka sarkar asam kani ka jing penbet put phase 2 imat ka suki hadu kata-kata menta bat ni imat mo ba kan hadu kata-kata yang sarkar mekhlia ban syait marui na obli hak penbet hi ba ka sarkar asam di kata beri border hak beri bat ki karmetor katu ke jing dawa ke jongi ban be itu ki karmetor ki basa be an ban pen kenria ya ki ba de ki nong trei sarkar ngide bersnothu kolong ba hak beri bat ki karmetor ngidon artli jing dawa ya gitu ki besusong be an ya gitu ki besusong thap ya gitu omde hiru ban ai quarter ngala depan nak besai de ban shube bet hari ya gitu ki ba trei hai ki office de ban pen kerja no ya ki syakawai ki caka bat nak leng jongi la kersai balada kumno ki de pen dep shua ba kani ka election karwan no boleh hadin bala kut election pintip hiji ayu nila mat ya kani ke isu kan metor nak wai ka port sakawai port ki delay hadu bakin don manur ki lokal MLA la ne kan onor parti ke protect ki tingi kwa panu i ba kani ke jing relocate no ya kini ki breu bat ban evik itu ki basong bean namar nila kli sai no deputy chief minister ba hato don ki basa bean ulong hot don ki basa bean ru anrei ki don tak hendiat anrei ki bon hi ki de ki ba tre itu ki sarkar ki badon hadu lais pa sau ko arne sau teli ki yeng tingila kran sai ki bala dajia kuno ki accept ya ka blueprint no boleh ke sarkar kala pha ka blueprint seki hadin kata kala submit ru sakut tiki ong bala da dei bagi ne ki karmetor menta ki accept ya ke blueprint kam dei kabadon kam ya ke sarkar menta kalong ban sna ya kata ki building ke badi ki quarter ki jongki tingila da ong ki bom dei ban up hadu da dep sna kabangi la dawa na kaliang jongki sanseng kalong ba wei ki la accept ya ke blueprint ka di ban don no ka jing take over jong ka state government ya ka tu ga jaka kanang bat ya kini ki bru in the meantime nang ai no da ki kenja alowan bikin syong wai no hano no mimdi ban up hadu ban dep te ye kita ki ying paki dulan la ni kita ki quarter ban pensa yaki kata ka de wei ke bangi la kan sai hak beri bat ki corruption kumba pitip nak liang jong ni kiseng ila dawa ban investigate ya ka scam on MCL ngkong do kebakan thup na du ka smart meter hadu ka sobakia bat naka liang jong uang bakata ka political department kala dap ai ya kita ki report jom ki inquiry sya ki MLA bat ngi ila dap ong habakan ni gadi ka pisa pat ba kam semdai tang ka pisa jom ki MLA bagi ya pelang basha don kata ka jing yu kani ka don ka allegation ka jing keno baka don ka jing perengkam makalai sapat ba ngila dawa bagi de ban upload be haka public domain nya kana bangin tip sai hai ka don kata ka allegation jong corruption but ya tu matrai pikin mo ka don ka wei ka allegation ya ka rise ka tu ka jing ra itu ki khau sha sam ti ka tu ru nak liang jong ula ka sai ba kin oblit haka public domain but la dai bakila upload haka public domain ke bangi don kamban page ke long ba in study yaki but la dangi i baka don ka prima facie ka ba la ban poi sha corruption ni yang banse kumbale 5PL daki katung ni ki briu ya uni polis ma hatu vehicle scam mat koi ni la da ka don ni i baka don ka prima facie ngim banse ngi haban 5PL apo kut nang ba kan don ka juk ka prosedur la da yo pulit ba penungkam pisala la mun kem boleh mla mun kem start lada ka don la ni lada naka police department naka home ala te beli pisper ya ka food and civil supply beli pisper social welfare beli pisper ya ka power department te des ka jo ka prosedur ngingi up anta kumba ula sure ban upload public domain ngingi up kat no por kan you but adang i ba ka don kata ka
genuine garau la nagta prima facie ngim ban sing ya ban le chaka yika shari ban le kum bale ya tu ka police vehicle scam but Kisang balang kilapan paru ikjing bom sultanat halor ke jing no siliang palat jong ka bah tongkam lani ka job reservation policy hapdeng ki khasi baki garu ubak Robert Jun Kharjaren uloong ba ka bah tongkam hagajala kalalong ka bano siliang mentala san phusnem bat watla upat khasi jantia ukhambun bani ki pat garu bat kamlong ka bayahap ba ukhan riulak bat upralak unyo kumju ya ka bah tongkam namar kalabu hak jing jari ki khasi jantia ban yo kam namar ka jing no siliang palat jong ka polisi bahakam ulay thu ba uba preston tunsong ula penpau ba kin sai song perkhat halor ka nikamat uba Robert ulaong ba ki sang balang kila song thu ba kani ka isu kalong ka bakta bha bat kan long ka bam dan jingmut lada omla pat ban pen kelano yaka bat ulaong ba lada omla ban le ai kani kan bahasibun ban aino yala ka jong ka jela ye ki pat neutrap bat hi pat garu yila kwa ban kan sai ba bet kumba kalong menta da ka burom ki perlok garo ngim kwa ban krit ya kan ke issue bakan mengkomendal ringi kwa ban kan sai kalong ba ka reservation policy jong ka mekhlia kala no siliang lupa mengi don ka jing tampat jong ni ki khasi ki garo kala jandai marsiteng ngila jan tam ya ki marsiteng te kumnu ukhan riulak baru pralang unya yo ya kaju ka jingyo la da pinpet at the national level balik ki ST ki yo tang 7.5 no bling ikam duna pat ya OBC pat uyo tang khatsau USC uyo tang khatsau OBC uyo 27 plus no bling ukam bun pat tika ratio jong ka reservation policy ru ka di bandikat kumjing don pat nalor kata ka basrusi kalong ba nalor ba kiduna pat kiyo ya kaju ajing kwa mentapat kiyo sa kibaklok ki banadu 1952 nandu 1972 kiyo iya kini ka advertisement ta man ka advertisement kiyo tam mai maki Southern Post kidon ki post le fully ya bisaki ngiladap kadau ya ka jing flaws jong ka reservation policy ha ka badi bat DSC namar ki ong ba lada kidon ki permanently kasi resident hagaro kila ban yo sa ki DSC la don ki garo permanently resident sa kasi kin yo ki garo kumbangi tip kasi sa garo mdan we are don garo sani tu dusnong tingyong katno ngi ki khasi jentia mangi khasi penar ngi haban suffer ya kani ka policy kabala no siliang nadu khat khandai spa yo ko ngimla shu ban sha ya kani bat na khale jo uang min sa ya perkhat ha kani no beli kalong sensitive ngi sung tho ba kalong sensitive hanri ladang ini chu tang nomor ba sensitive ngimla shu ban pen kalalan ngi la shu ban tos tekan don chimut yu shu ta ladom la shu ban pen bet tang issue jong reservation policy te kala bha ban khlat no la ka jong jala kumno kin sio ka maki ta ka bak la na 1972 kat bo mengi ki youth ki jongi ki samla ki jongi ngin sio pen kai kala long sa ada kani kidi ke bom la long ERM ngila imsuk imsan na san hosna menta la dang ngimla shu tang pen bet tang reservation policy la da bangki kim lok open hand ada maki kim sung thu ya ka jing suffer ka jong ila ade ba pen khlap la pen la ka jong bajala ngile ngi don ka hok pen yo la ka jong jela kat kum ka ayo maki kin gi bom don hok kim don dulir maki mengile ngi don ka dulir jong ka ayo kebala garanti yang ida ka ban aya gi ka state da ka ayo ngile ngi don ka constitutional right re maki gi bom sai dulir mengiling ila dap saya ka dulir bat nadu basdang nga karin dia kila agree mengingin don ka one administration ai kita ka one administration kata hab ade ke jela lo ka jong tingi kwa bang kerjai ya ke sarkar but it's high time to relook to review and revamp reservation policy